To, nyngkong eh nga sngew ka ban ainguh ïa U Blei, Trai Kynrad uba la ïalam lynti naduh na poh Shillong, hadien ba nga ïohsngew ïa kane ka khubor kaba na ka liang jong uwei na ki samla rangbah jong kane ka dong ka thaiñ East Jaintia Hills District u la shim ïa kata ka sienjam ka lyngkor kaba ka dei ka jingbahkhlieh kaba khia bad ka jinglen lade kaba ngi lah ban ong ka jinglen lade la ka jong ka jingim. Namar ba ngim tip ka sienjam haduh ban shong shah thngan, ngim tip kan long kumno, kaei kaban jia, hynrei ngi kitbok kitwiang bad ngi ïai duwai ïa U Blei ba u duwai sumar ïa une u samla rangbah jong ka jaitbynriew uba don nangne na poh East Jaintia Hills District. Te ha jingïasha ngi la dei ban leit noh namar la poi hynduh mynne, te hynrei ki don kine ki rangbah kiba ong ba kwah ban pynpaw shi kyntien ar kyntien. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei ban wanrah. Ka jingïasha nga dei na poh South West Khasi Hills District bad ka dong ka thaiñ kaba nga shong nga sah ruh ngi ïa im, ngi ïa don. U Blei u kyrkhu lem kumjuh ïa ngi ruh shatei, ïa une u Marpoh Khyndew Dewïong ngi ruh ngi don shatei. Bad ngi ïohi shisha ïa ka jingktah bad ka jinglong hiar kata ka ïoh ka kot naduh ba khang dewïong hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te shi kyntien ar kyntien hashwa ba ngan leit noh nga shu kwah ban phah ïa kane ka khubor ka kyrwoh sha ki samla kiba long ki rishot kiba skhem jong ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew, sha ki longkmie ki longkpa kiba long ki nongai buit ki nongai bor bad ki nongai mynsiem ïa ka imlang ka sahlang, ba ka East Jaintia Hills District ka long kaba don bok haduh katta katta ba dang don ki riew len lade ki kloi ban mih shakhmat na bynta ym ïa lade shimet, hynrei na bynta kata ka jinglong trai jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap, ka jinglong trai jong ngi ïa kaei kaba utei u Trai Kynrad uba na jrong u la kyrkhu kyrdoh hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kan don jingmut aïu kata ka jingdon jong uta u Marpoh Khyndew lane u Dewïong, ka jingdon jong kita ki spah mariang lada ngim ïoh ban pyndonkam ïa ka. Kam don jingmut aïu. Bad nga ngeit ba lada ka sorkar ka don ïa kata ka jingkitkhlieh, 14 snem kam dei ka por kaba lyngkot ban pynbeit ïa kaei kaba ka NGT ka la ai, lade ka refer sha ka government ban pyndep ïa kata ka mining plan lane ka mining policy. Bad khyndiat haba ïadei bad kane ka policy kaba na ka liang jong ka sorkar India bad na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ki tyrwa mynta ïa kata ka open mining mo, ngi lah ban ong. Nga tharai kata ka open mining ngi lah ban ïakren hapoh Ri Thor, hapoh ki jaka ki plain areas, hynrei kane ka jaka kaba U Blei u la buh ïa une u Marpoh Khyndew hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngi dei hapoh ka hilly area, ha ki jaka kiba long riat, ha ki jaka kiba long lum. Bad kane ka mining kaba la ju pyndonkam naduh ki por kiba mynshuwa, kata ka rat hole mining, lada ki ong ba kam dei ka scientific, te ka rat hole mining ka dei kaei? Namar ka rat hole mining ruh ka dei ka scientific mining. Namar ba mano ban nud ban rung shapoh krem lada kam don ka jingtip ka jingshemphang haba ïadei bad katu ka thliew dewïong. Te ka jingong jong ki ba ka rat hole mining ka long bym dei kata ka scientific mining, ka long kaba bakla. Namar ba haba apply ïa kano kano ka policy, hap apply katkum ka jaka kein. Mynta hapoh hilly area phi ong ban tih open ïa kata ka jingtih dewïong, ka mut ba la long kumba ngi long kita ki nongpynjot ïa ka mei mariang. Bad ha kumjuh ruh lada dei hapoh plains area lane hapoh ki ri thor ban tih kumba tih ngi shane kata ka rat hole mining, ka mut ba ka long kaba bakla namar ba nangei hi kin ïa tih thliew, naei hi kin ïa shna thliew, rat hole mining namar ba hapoh jaka ba long madan. Te kane baroh ka dei tang ka daw, ka dei ka jingbishni, bad ka dei tang ka buit ngi lah ban ong jong ka sorkar India ne jong ka sorkar Meghalaya ruh. Ka dei tang shi bynta ban knieh noh ïa ka hok longtrai jong nga bad jong phi na ka kti ka jong ngi, bad ban shim noh ma ki lane ban aiti noh sha ki company. Ka dei ka jingshisha ba Kane ka dei ka buit jong ka sorkar India bad ka sorkar jylla, ka jingïasylla ka jong ki kaba shyrkhei napoh napoh kumno ban knieh noh. Namar ba u dewïong uba don hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi, lehse ngi lah ban ong hangne ka rukom bat khyndew bat shyiap jong ngi ka ïapher bad kiwei. Ka rukom bat khyndew bat shyiap, lehse nga don khyndiat, itei i kong don khyndiat, itei i bah i don khyndiat. Te mynta kaei kaba ki apply ha kane ka policy kaba thymmai mynta jong kane ka mining ka long ba dei ban don kata hektar lane kata akar. Ka mut ba ka buit jong ki ka long ba khnang ba une u don tang 10 akar, kam pat kot ïa kata ka 100 hektar lehse lane katno katno hektar kaba ki buh ki target. Te haba kim don, haba kut lai ngut saw ngut ki hap ban ïalang lang. So mynta lai ngut saw ngut ki hap ban ïalang lang bad mynta ki hap ban aiti noh sha kano kano ka company. Kata ka dei ka jingthmu jong ka sorkar ban knieh ïa ka hok longtrai jong nga bad jong phi, ban shim noh na kti ki jong ngi bad ka buit jong ki ka long beit ban wanrah ban aiti sha ki company. Lada phim ngeit ïa kata, peit mynta haba ïadei bad u mawshun. Wat sngew ei ei, nga kren ïa kaei kaba nga dei ban kren. Haba ïadei bad u dewïong, ki ong ba lada tih dewïong ma ngi, ki trai ri, ki trai muluk, ki trai jylla, kiba long trai ïa ka khyndew ka shyiap, ka long kaba beaiñ. Lada dei kata ka rat hole mining, katba ka jingsngewthuh jong ngi ka long ba hapoh ki hilly area ka mut ka rat hole mining ruh ka dei ka scientific mining. Te hynrei lada wan tih mawshun u company uba nabar, pynjot ïa ka lum ka wah shapoh Jaintia Hills, shapoh East Khasi Hills, ka mut ba kam dei ka illegal lane kam pynjot ïa ka mariang. Namar balei? Kamai spah mano? Kamai spah u company. Haba kamai spah u company, ïoh share mano? Ïoh share ki heh sorkar. Bad haba ïoh share ki heh sorkar, kam ju don ka jingbeaiñ. Hynrei haba im ja u rit u ria, im ja ki longïing longsem kiba duk, kiba rit kiba ria, ka mut baroh ka long beaiñ. Namar balei? Ka dei ka buit jong ki ba ngin surrender noh ïa kata ka property. Ka dei kata ka buit jong ngi, jong ki ban surrender noh ïa ka property. Namar mynta kumba nga kren mynne, haba mynta ngi don tang i khyndiat ita i jaka ba ngi don dewïong. Bad lada ngi apply katkum kane ka area lane ka hilly area ka jong ngi, lehse ma nga ba phi ngi lah ban afford ban tih dewïong. Hynrei mynta lyngba kata ka mining plan kaba ki shna mynta ka long beit ba ma nga ma phi ngim lah wat tang ban ïuh kjat shiliang kjat ruh ha kata ka jaka. Ka mut kan poi ka por ba ma nga ma phi ïa la ka jong ka jaka, ïa la ka jong ka puta ngim lah ban long trai haei haei ruh namar ba ka la treikam kata ka policy kaba mut ba ngin surrender noh sha ki company. Te na ka liang jong nga nga phah ïa kane ka khubor, kane ka kyrwoh, ka message sha ki paidbah nongshong shnong jong ka East Jaintia ka long ba ïeng skhem, haba phi sngewthuh ba kaei kaba phi ïeng ka long kaba don ïa ka nongrim, wat nym kynran dien, long katba long, jia katba jia. Na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ngi la sngewthuh mynta ba kaei kaba phi ïeng ka don ka nongrim, ngi don hangne ban ai mynsiem bad ban ai ka jingkyrshan na bynta jong phi. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu, un nang ïai plie lad plie lynti bad ngi kitbok kitrwiang ba kane ka kam, ka initiative bad kane ka jingmih jong phi shakhmat ban sacrifice lane ban len ïa lade kan long kaba jop ha kawei ka sngi. Khublei shibun.